Shisien pat ka miet ba suk ba kmen ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka YouTube channel jong nga. Bad ïa kaei kaba ngi ïa sam lem katkum ka jingtip ka jong nga, ïa kaei kaba nga sngew. Te wat thew ïa ki jingduna, ki jingbakla jong nga kum u briew, haba nga kren nga khana, don kaba dei, don kaba lait. Te mynta balei ba ngi kren barabor ïa ka jingsngew lehraiñ? Balei ngin sngew lehraiñ? Balei ngin sngew lehraiñ? Namar ba mynta haba ngi kren ngi khana ka mut, balei ba ngi shlur? Ngi buh jingkylli. Balei ba ngi dakaid? Ngi buh jingkylli. Balei ba ngi leh bieit? Ngi buh jingkylli. Balei ba nga kren bieit? Nga buh jingkylli. Te kata baroh khoit ngi ïoh jubab nano? Da phi pan jubab na u briew, un jubab hi u briew. Bad kata hi baroh ngi ïa bishar u para briew. Ka dei ne ka lait ruh ym sngewthuh. Nga sngew dei ïa lade, phi sngew dei ïa lade. Te hynrei ka jingsngew dei ne ka jingsngew lait, ïa kaba dei te pdiang, ïa kaba lait te bret. Leh kumno pat? Ngim lah ban leh ei ei. Te mynta lada ngi ong beit, ba phi ong beit kaba dei ruh, te ka mut nga ong ka lait. Da phi ong ka lait ruh, nga ong ka dei. Te mynta ne ha ka jingim jong ngi ki briew, te ngi pyrkhat kumne. Hato ka niam ka lah ban pynim, ka lah ban pynïatylli ïa ki briew? Hato ka dustur ka lah ban pynïatylli ïa ki briew? Hato ka balang ka lah ban pynïatylli ïa ki briew? Te kine kiei kiei baroh ki dei tang ki jingsngew briew suda. Bad U Blei u ong to ai ka mynsiem jong phi sha nga, mo. Ym dei te ma ngi kiba jied ïa U Blei, dei U Blei te ba jied ïa ngi. Te balei ngi sngewthuh bakla? Balei ba ngim long ki briew kiba pyrkhat jngai ïa kiei kiei baroh lane kiba ngam jylliew ïa kaba ka ktien U Blei ka hikai ïa ngi ba ngin ngeit tang ïa U Blei bad ngin pynburom tang ïa U Blei? Te ngi long thik kum ki briew kiba im tang kum ha ka rngai jong ka jingphohsniew. Namar mynta nga dang kren nang khana, lashai la ïap noh, ym don ba tip. Te wat la teng teng, wat la kiba ïeit ba thoiñ kiba ngi da bynnud eh ba ïoh ngi duh noh, hynrei ngim lah ban bat. Te kane baroh ka long kaei kaei kaba ngim dei ban tynjuh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ngi dei ban sngewthuh ba kumno ba ngi dei ban pynburom ïa U Trai U Blei jong ngi, namar dei ma u uba la ai kane ka jingim. Te ïa kaei kaba ngi sngewthuh, ngi dei ban da ngam jylliew. Don ki briew kiba pule shibun, ka jingtip pat khyndiat. Don kiba pule khyndiat, ka jingtip pat ba bun. Te balei ka long kumta? Namar ba bunsien ki briew ki ong ba, o, uba bym nang bym stad. Ngi ïa kren ïa kata ka jingnang jingstad. Haba kata ka jingnang jingstad ruh ka dei ka jingstad briew pat. Kam dei te ka jingstad kaba U Blei u don hangne. Wat u Moses ruh ha ka por ba u kiew ha u lum Sinai, U Blei um shym phai re da khmat, ha khmat u Moses. U phai da dien. Dei na kata ka daw ba U Blei u long ka jingstad. U Blei u dei uba stad. Um shym la pyni ka dur khmat jong u ha ngi ki briew. Hynrei ka dei ka rukom ïa ngi ki briew ba ngin pynburom ïa u, ngin kyrkhu ïa ka kyrteng jong u, bad ngin mane ïa u. Ka dei ka rukom jong ngi ki briew. Namar ba ka mynsiem kaba u la ai ha ngi ka dei ka jong u. Te ngi dei ban ainguh aidem ïa U Blei ym da ka rmiang shyntur jong ngi, hynrei naduh ka mynsiem ka jong ngi. Ka mynsiem ka dei kaba donkam ha ka jingim jong ngi. Ïa kaei kaba ngi kren shabar, bad kaei kaba ngi kren shabar ruh, teng teng kaba don ha mynsiem ka mih ruh shabar. Bad ïa kata kaba ngi kren ïa kaba bha, kaba ka don ha ka mynsiem jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ka mih ruh kaba bha. Bad kaei kaei kaba don ha ka mynsiem jong ngi bad ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi kaba sniew, ka mih ruh kaba sniew. Te kumno ba ngin long adkar ïa la ka jingim? Te mynta ka mut lada ngi ïa kren baroh baroh, ngin shu ïa tharai sniew iwei iwei. Te kane ruh ka bym lah ban long, ym don jingïatylli. Haba ngi ïa kren ba ong beit tang ba ha U Blei ngi dei ban ngeit ruh, ngi donkam pat ïa u para briew. Te kumno ba ngin ïa im para briew ruh, tang uta uba sngewthuh ïa kren te ka mut ngi hap ïaleh paralok bad uta. U bym sngewthuh ban ïa kren te ka mut ngi hap kiar noh na u. Te ka mut kata ka dei ka lynti jong ngi, ka mut ngim dei ban ïathuh khana sniew iwei iwei lane ba bun sien hi ka mut ha ka jaka jong ka ding ngi ai da ka petrol. Te hynrei ha ka jaka jong ka ding theh da ka um kein ba kan lip. Ym dei ban ai da ka petrol lane ym dei ban ai da ka sharak. Te mynta ka jingmut jingpyrkhat kaba ngi ngi don. Te hala hala ka jingmut jingpyrkhat. Te mynta hala hala ka jingngeit. Te ka jingngeit ruh kaba ngi ngi don. Ka jingngeit ba skhem jong ngi hi ka pynkhiah ïa ngi namar U Trai U Blei u ong kumta. Ka jingngeit ba skhem jong phi ka pynkoit ïa phi. Te mynta kaei ka jingngeit kaba ngi ngi don? Nga te nga don ka jingngeit ba tang ïa U Blei. Hynrei kumno pat de ban ïa im para briew? Kata te kaei kaba nga ïohi ki briew ngam treh ban bishar. Lada nga dom ruh ngan ym pyni ri ka jingdom. Bad lada nga tip ba ki leh sniew ïa nga ruh ngan ym ïathuh hi ruh hano hano ba ki leh sniew. Nga sngewthuh ha lade kumno ban kiar pat. Te kaei ka jingshemphang kaba ngi ngi don ruh, hynrei tang kaei kaba bha ba ngi ngin ïasam lem, kata ngi hap khmih lynti ba ka dei ka jinglah jong U Blei, kam dei ka jinglah jong nga u briew pat. Hynrei da kaba burom ïa ka imlang sahlang, ïa ki society baroh na ka bynta ka imlang sahlang jong ngi. Te kumno ba ngi ngin ïoh ka jingïatylli da kaba ngi ngi buh ki jingduwai kyrpang na ka bynta ka jaitbynriew ha U Trai U Blei jong ngi. Namar dei U Trai U Blei jong ngi hi uba la thaw ïa kiei kiei baroh. Bad ka jingmut jingpyrkhat kaba skhem bad kaba ïar lane bad ka jingstad kaba wan na U Blei Trai Kynrad. To ngin duwai ïa U Blei U Trai Kynrad uba long uba stad uba khraw bad uba don bor baroh, khnang ba ngi ngin dup ïoh ïa kata ka jingïatylli bad ka jingngeit hala hala ka jingngeit. Ki balang hala hala ki balang. Ngim dei ban don kata ka jingsngewpher. Te kynmaw ba ka jaitbynriew ka don tang kawei. Ngim dei ban sngewpher. Ngim dei ban ong beit ki balang kata balang kata. Hynrei haba phi duwai, lada ngi don 10 ngut, lada ngi don 10 balang ruh, haba ngi duwai ïa ujuh U Blei, ngi tip ba ngi duwai tang ïa U Blei. Te ka mut kam don jingpher, kam don jingktah, kam don ka jingsngew ei ei namar ngi kren ïa kajuh ka ktien. Da duwai te ka mut phi duwai ha kano kano ka rukom ba phi duwai, ha kano kano ka style ba phi duwai ruh, hynrei ngi duwai pat ïa U Blei. Te kane ka long ka jinghikai na ka bynta ka imlang sahlang kaba bha ba miat. To kynmaw barabor ban ïalong kum shipara, ba ngin ïaieit, ba ngin ïasngewthuh jingmut. Kam dei re da ka jingtim, da ka jingdom, lane da ka jingïabyrngem byrsit, lane da kaei kaei ka kyntien ban pyntieng pynsmiej, ban ïalam bakla, khnang ba ngin poi sha kaba sniew. Kam dei kumta. Kaei kaei na ka bynta ka jingbha, ngi lah ban ai jingmut na ka bynta ka jingbha, ngin kren ïa ka jingbha, khnang ba U Blei Trai Kynrad un ïaineh ïaisah ha ka jingim jong ngi kumba man la ka sngi. Te mynta ka jingpule mynta ka miet ka dei na ka kitab jong u Sirak. Te ngi dei ban pyrkhat, ban puson bha ïa kaei kaba ka Baibl ka thoh. Bad kaei kaba ka Baibl ka hikai ïa ngi kumno ba ngin im, bad kumno ba ngin shemphang, kumno ba ngin long ki briew kiba stad, kumno ba ngin ngam jylliew. Te mynta to ngin pule noh na ka kitab jong u Sirak, ka lynnong kaba 44, ka jingïaroh ïa ki riewshlur Israel. To mynta ngin ïaroh ïa ki briew kiba don nam bad ki kpa tymmen jong ki ter shi ter. U Trai u la ai bynta ha ki ka burom kaba khraw, bad u la pynpaw ïa la ka bor bah naduh ba sdang. La don kito kiba la synshar halor ki hima, bad ki la pawnam na ka bynta ka bor jong ki. Ki la long ki nongai buit da ka jingshemphang jong ki, bad ki la ithuh lypa ruh. Don kiba la long nongïalam ïa ki paid bynriew da ka buit jong ki, da kaba ki sngewthuh ïa ka jingkwah jong ki paid, bad da ki ktien ba stad haba ki hikai. Don kito kiba la thaw jingrwai ne thoh poetry. La don ruh kiba riewspah kiba khraw bor, kiba shongsuk shongsaiñ ha la ki ïing jong ki. Ïa kine baroh la leh burom pateng la pateng, bad kiba la long ka burom ïa ka juk jong ki. Don katto katne na ki kiba la pynsah nam. Kumta ha ki briew, kumta ba ki briew kin ïoh ïaroh ïa ki. Don ruh kiba ym sah jingkynmaw ei ei, kiba la jah kumba kim pat ju don. Ki la long kum kiba ym shym la kha, te kumta ruh ki khun ki ksiew jong ki hadien. Hynrei la don ki briew kiba dap da ka jingisynei, bad ïa ki kam bahok jong ki ym pat klet. Bad ïa ki kam bahok jong ki ym pat klet. Ka spah ka phew kan sah ha ki khun jong ki, bad ka jingïoh pateng kan hiar sha ki khun ki ksiew. Ki khun ki ksiew jong ki ki bat triang ïa ki jutang, bad kumjuh ruh ki khun jong ki khun jong ki namar jong ki. Ki pateng jong ki kin neh shi junom, bad ka burom jong ki kan ym lip. Ïa ki met ïap jong ki la tep ha ka jingsuk, bad ka kyrteng jong ki ka im pateng la pateng. Ki jaitbynriew kin pynbna ïa ka jingstad jong ki, bad ki jingïalang kin ai jingïaroh ïa ki. Ki patriarch ba nyngkong. U Enok u la sngewbha ïa U Trai, bad ïa u la shim noh sha bneng, ba ki pateng ki ban dang wan kin ïoh nuksa na u. Ïa u Noah la shem ba u long uba janai bad uba hok. Ha ka por ka jingbitar la jied ïa u kum u ban pynbiang. Te kumta la pynsah ïa ki briew ha ka khyndew man ba la wan ka jingslei um. Ïa ki jutang bymjukut la pynlong bad u, ba lano lano ruh yn ym pynduh pyndam ïa ki briew ba don da ka jingslei um. U Abraham u la long u kpa tymmen uba khraw ïa ki jaitbynriew byllien ba, bad ym shym la shem uba kat ma u ha ka burom. U la rakhe ïa ka aiñ jong u bahalor tam, bad u la ïateh jutang bad u. U la pynneh ka jutang ha la ka doh, bad ynda la tynjuh ïa u, la shem ba u ïaineh skhem. Namar kata U Trai u la pynskhem ïa la ka kular da ka jingsmai, ba ïa ki jaitbynriew yn sa kyrkhu lyngba ki khun ki ksiew jong u, ba un sa pynroi ïa u kat u shyiap ka khyndew, bad un sa kyntiew burom ïa ki khun ki ksiew jong u kat ki khlur, bad ba un sa ai pateng ha u ka khyndew. Kawei ka duriaw sha kawei pat, bad na ka wah shaduh ba kut ki pud ka pyrthei. Ha u Isak ruh u la ai kajuh ka jingkular kaba skhem na ka bynta u Abraham u kpa jong u, ka jingkyrkhu ïa ki ksiew baroh bad ïa ka jutang jong u la pynneh halor ka khlieh jong u Jakob. U la pynskhem ïa u da ka jingkyrkhu jong u, bad u la ai ha u ïa ka ri kum ka nongpateng. U la phiah ïa ka ha ki bynta bynta, bad u la ïasam ïa ki hapdeng ki khatar jait. Kane ka ktien U Blei. Te kaei kaba ngi sngewthuh? Ka mut kaei kaei kaba U Blei Trai Kynrad u lah ha ka jingim jong ngi ki briew, ka mut dei ba U Blei hi u lah, ym dei ba u briew u lah. Te dei na kata ka daw ba U Blei u ong kumne, ba ym dei ma ngi ki briew ba jied ïa u, hynrei dei ma u keiñ ba jied ïa ngi. Te lyngba ki kam jong ngi, lyngba ki jingleh jingkam jong ngi, lyngba ki jingïaishah jong ngi, lyngba ka jingïaineh skhem jong ngi, lyngba ka jingskhem jong ngi, ka jingmut jingpyrkhat, ha ma bun ki jingtynjuh kiba ngi shaniah tang ha U Blei, ka mut U Blei u pyllait ïa ngi na kita ki jingeh jingtynjuh baroh kiba ngi mad ha kane ka jingim jong ngi. Hynrei lada ngi don kano kano ka jingshem jingeh ha ka jingmut jingpyrkhat lane ha ki kam ki jam jong ngi baroh, lada ngi phai sha U Blei, un ym ïehnoh ïa ngi da lei lei ruh. Te kane baroh khoit ka dei na kaei kaei ka jingmaia kaba U Blei hi u ju wan ha ka jingim jong ngi kiba man la ka sngi, tang lada ngi ai noh ïa la ka mynsiem jong ngi sha U Blei, bad ngi shaniah met bad mynsiem ha U Blei, ngin ym don ka jingtieng jingsmiej, ngin ym don kata ka jingartatien, bad kaei kaei kaba phi leh, ka mut ka long hi ka jinglah ka jong U Blei, lada phi la aiti met bad mynsiem ha U Blei. Bad lada kano kano ka jingsngew, ha ka jingsngew briew ka don ka jingsngew artatien, ka mut kata kam pat dei ka mynsiem ka jong U Blei. Hynrei ka jingngeit ba skhem jong U Blei, kaba phi ngeit tang ïa U Blei, bad phi mane bad pyndon burom tang ïa U Blei, U Blei u la tip hi na ka bynta jong ngi. Kam dei ba ngin don kano kano ka jingartatien, hynrei to long barabor kiba ïaishah, to long barabor kiba ïaineh skhem ha kaba ainguh aidem ïa U Blei Trai Kynrad man la ka sngi. Haba ngi duna ka kam ka jam, te duwai ïa U Blei. Haba ngi sngew pang sngew shitom, te duwai ïa U Blei. Haba ngi sngewbha, te duwai ïa U Blei. Haba ngi don kano kano ka jingïapher jingmut, te duwai ïa U Blei. Te dei na kata ka daw da kaba ngi ïai leh kumta ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi, U Blei u la tip hi na bynta jong ngi. To ïai long barabor kiba ïaishah bad to ïai long barabor kiba sngap ha la ka jingsngewthuh shimet shimet. Bad ym dei ba ngin bishar ïano ïano. Kane ka dei kaei kaei ka jingmaïa kaba U Blei Trai Kynrad hi u hikai ïa ngi ba ngi dei ban long barabor kiba jai jai, long barabor kiba ïaishah, long barabor kiba stad bad kiba adkar, ba ngim dei ban leh ïa kino kino ki kam kiba ïalam bakla ïa la ki para briew. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh.